Kena ye. Nomor lai spa sapulai. Lai spa sapulai. You try jing roi ba tembai, to roi jam ya u. God la God ya why you trudging right bottom my to roy hallelujah oh by to play to shada jinkmen akmaru try can run to tem kak sing but God utara to roy I can sawa why trudging right bottom my to right down ya God la God ya why trudging right bottom my to roy surging right, why you trudging right bottom my to right jam ya God la God ya why you trudging right bottom my to right hallelujah. Akmaru tragen dran Tutem kak sing bat kadui tara Tu roy I kan sawa Why trudging my bottom my Tu roy jam yau God la God ya God,
kena utrai Turwai ya roh ya Ula pelanya ngana jingya Bakal jingin buah Shada jingmen hakmaru traiken ran Totem kaksi mat kadui tara Turai aikan sawa Rai utra jing rai batembar Turai jam yau Kohan men kopara hal Tuhan Yesus Kristus kane kamit kadai kamit kerku kamit kabakerpang na kabanta jungi ki Kristan ngitip ba ngipen kre yalade ban pediang ya Tuhan Yesus ha kajeng im kajungi ngilapan kre kisau toyo tam kenang bau Yesus wan rung hapo kaying kajunga kajungpi unwan ban syong sa ha kadenut kajunga kajungpi ha kaying kasem kajunga kajungpi ngingej ban ngitip scam habau Jisu don ban ngi wei pai wei ngin salong kita kibreu kiba hok kibreu kiba lui bat ngin sayo kita gejing gejing kerku lada ngi im gejing im kababha dei nama takadau mentakemit habang ngilapoi ha kane kamit kabekerpang ban pediang kerpang ya Jisu ngi haban keli halade hato ngalapan kre sishan em hakine kisau tayo ki baladep hato ngalapan dep hok na em ya gito gejeng hikai jong kabalang hato ngalapan dep hok na em ya gito ki kendai sngi kinovena ba kabalang kalabu ba manga mapi ki kun ublay ngin pan kre kerpang nagbanta kane kamit yo lese ngimpat pan kre hakine kitayo kisngi ki baladep bat kum juru yo lese nga kum Kristan pi kum ki Kristan pimpan pendep hok ya kito ki kendai sngi ki novena dei na mata kadau sachi sen menta ke janmet hakane klibman to ngin puson yala ka jong ke jing im ngin penmap noblay try kan rat nag banta ki klat kilet kitam kiduna ki pop kisang ki jungi kenang ba mangi wei pai wei ngin long kita ki babid dor
ban terwa ya kanai kemas bakhuj bat bangilong kita ki bru ki bakhuj ki bru ki kentang ki bru ki bapura ban pediang yau Jisu ha ka jung im ka junga ka jung pi tementa to ngin khmit ila ka jong kaman sim sipor kohan men ko para to ngin kubur bangilong kinong pop khnang ban long ki balapan kre ban le niam ya kine ki jing maya nga phla habale badan bor baro badepi kohan men ko para banglale pop sibun da ki jing prakhat da ki ktin da ki kam da ki jing leklet da ki jing le pala jonga da ki jing le pala jonga da ki jing le pala bakrau jonga namar kata ngakarpat ya kamarya bakhuj kabaisa kathei soti ya ke angel berkirukut badapi kohan men ko para banduwai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro inis ne yengi badalama bigi pop jungi unilam yengi sha ka jung em bom jukut amen. Who try to listen, who try to listen, who try to listen, who try to listen, who Christo listen, who tries to listen. Try to listen, go try to listen, go try to listen. Burung hublay syajro, batakan do jingsu. Try to play simple.
dunia duai. Ko blei me bapan kemen yangi da kajing kemelenti kaba man laus nem ya kajing suspa jongi to ai ba mangi ki bapadiang da kajing kemen ya kun balakha marwe jong me kumodong suspa jongi ngin la ro ban pe da kajing sungan ya nong bisar jongi uban wan obe merbasun syar rengkat ban me ha kajing yalong kwe jong man sem bakut ublay junam la junam. Amen. Kajing puli naka kitab u Isaya, utrai ulas ngokmen hapha. Na kabanta ka Sion ngan om ngabjar, bad na kabanta ka Jerusalem ngan om syong that. Hadu ba kajing pen kesan jongka, kan dating syain kum kajing syai. Bad kajing pen em jongka, kan dat haba klak kum ka syarak ba me. Kijad ben reu kin sayo I ya kajing pen kesan jongpa. Bad kisi em baro ya kaburam jong pa, bat an sakhat ya pa, da kakerteng bathamai, ya kaba kesintur jong utrai hi kan sajar, pan salong kepan sengat, kaba pernai, ha kakti utrai, bat kepan sengat siem, ha kakti ublay jong pa, an om sin syo ya pa karangli, bat ya kari jong pa, an om khat syo kaba kenja, hendrai en saai kerteng ya pa, kajing keman jonga, kadon haka. Badia kari jong pa, kabala poi ka, naba utrai ula, sengok men hapa, badia kari jong pa, ensa ya pen poi ka, kumbau samlau ya poi ka bat kathe suti, kumtaru kun chinrang jong pa, kin sakam kin ti ya pa, bat kumbau undang let kurem usengok men, hala kanong let kurem, kumtaru ublay jong pa, unsa sengok men hapa, kaktian jong utrai. Nakasam prapokandai, kanambar inyo spa inyo pusan. Kasam prapokandai, kanambar inyo spa inyo pusan, ngenruai ke antipan ke baar. Long blaker ku tapawa, harga kerteng utrai, iker ku naing utrai. Haleluya, jing ijong mikan nejuno, ganing alatim sken. She sharu lapim skem God keep name Gate jutang baru dabi Shakri rajin jonga Ngayu kun jombi Kaket juno Blagar kuyu tabawa Harga kerteng utrai Iker kunaing utrai Haleluya Kay bleng utrai kiraya roh Ya singkular jombe Simbat jutang jombe Angel kirwai Nabau
Bajat grill bab yang hurrah Yusuf lajir utrai Jad bayar lenti jing syai Hakwa chong me Haka kerteng jong me kutrai King kren makin syakmen Kin lapten rai jing men Ahok jong me Long blaker kuyu tabawan Haka kerteng utrai Niker kunaying utrai Haleluya Kajing pele nagi kam jong ki apostol. Kal nong khat lai, khat reu khat nyau, arpuar, arpsan. Hawa Paulus lapoi Antiok, kabahap Filisha, ulayang hakasinakok, bat enda ula edak ikti jong ulaong. Ko para Israel, bat pi ki bateng burom ya ublay, to shashkor. Ublay jong ne upa Israel ula jedik patamen jongi. Bat ula penkraw ya kajaj benreu men ba kla shong basahri chip. Bat dak sangti baklany bor ula lamno yaki nangta ula thong ya David panlong usem jongki. Ya bala kubur banong ngalat Shem hau David ukun ujese. Ya ubreu uba katonur jonga kahun uban lej lut ya kamon jonga na ki khon ki kseu jong u breu uba ublay usay nagi pa Israel ya unong panim Jesu kumba lakular haswa ka jingwan jong u Yohanes ule alap ya ka baptisma jong ka jingkelak bamut ha ki pa Israel barot mbat habau Yohanes ula jandep ya kam jong ulaong uai pitarai bangalong ngamlong uta henrei haden jonga unwan uai uba ngamsong hok wat banloj ya ki juti na ki chat jong ten jong trai Isongo yau play Hallelujah Hallelujah, lakayu nong pening. Hallelujah, Hallelujah, lakayu nong pening. Ngawan raku borbabapi. Menta kasih lakayu nong pening. Hallelujah, Hallelujah, lakayu nong pening. Utrai dan rengkat bat pi. Rengkat bapiru Kajing pelena gospel bakoit kat kumulukas Kau rami utrai
enda ki angel kila leit no sabneng kinong ablang brod kila yoong para maki ya ngin leit sa Bethlehem ban pej ya kane kabalajia kabau trai ulayethu yangi kumta kila leit bag bat kila Shem ya Kamaria badu Joseph ha kasungoj bad yaw kunlung balathia ha kasungoj haba kilo i yau kila yethu lot ya kata kaba lakren haki syapang une kunlung bad baro kibayas ngeu kila lengo ya kata kaba kinong ablang brod kila yethu haki Kamaria pat kalari kendong yakine ki e baro kapuson yaki hala kadanut te kinong ablang brod kila leit pai ki dapdan borom badia ro yo blay na kabanta ki e ke baro kaba kila yosngeu badio i kumba layatu haki ka gospel utrai ka jingaroya meko Chris Christmas basuk bad bakmen ya pi way pay way ka Christmas kawan ra jing im bathama yangi ka Christmas ka ai jing e yangi jing suk jing kermen bad jing tengen ngingej ngisania bad ngin sayo ya kine kiktin omdei tang kiktin rei dei ka jing ai jong kulung Jisu hangi wei pai wei ha kane ka Christmas dei nama ta kadau ngaku aban keli na kong yepi kamod ayu Christmas ngirakhe ya ka Christmas man kasnem ha ka ar pesan terik u Desember ngirakhe Christmas ngi kublay iwe Christmas basuk bad bakmen yapi ka e kane ka jingmut ka jing kublay Christmas kamud ayu kane ka jing kublay jungi iwe paiwe nga kublay yapi Christmas pi ku ai kublay nga Christmas kikpa yala kikun ya kikime kikpa bad ngi iwe pawe hapo kabalang hatong ngis ngutu na em ya kata ka jingmut basisya jong ka Christmas hato ngimut sisya na em habang ni ay kublay Christmas basuk bad bakmen ya pi nongkong ning sabe ngi haban snyotu ngi haban tip kamut ayu kane ka Christmas ladang ngi snyotu ka e ka Christmas bad ngitip kamut ayu Christmas kata ka jing kublay jungi iway pa iway Christmas basuk bad bakmen ka ajing mato si siya yang ayapi. Ladang ngingim snutu ngisu ay kublay tang nakasentur kane kamdon jing manto yangi bat kumjuru ya kito kiba ngi ay kublay. Day na mata kadaw ngam kwa ka jubab napi hanray nganong yepi. Kat kum kijing kisigi haki simple sentence mo kikitin ki balengkot bat kibasuk nganong yepi kamodiu Christmas. Christmas kadai kajing wan jong ublay ha kajing im jongi kajing wan longdo ublay ha kajing im jonga jongpi ha kaying kasem kajunga kajungpi ublay lengba kana ke Christmas ukwa bandon rengkat bat ngi iwe paiwe ublay lengba kana ke Christmas upen pau bakata uwan ban kendu bat ngi kikun ban riu day nama takadaw ublay ubadon hajrong ubadon habeneng ublay ubalathaw yangi ulawan sa kapertay ban don rengkat bat ngi banlong kumanga mapiwe paiwe light no kapop kabangi ong ilatip ya kane light no kapop baro ublay ulawan sa kapertay
ban long kumanga mapi. Ka Christmas kadai kata ka jing syai kabala wan sak pertei ban bekrat no ya ka jing dum. Bat ka jing dum jo kana ka pertei kamla ban penlip no ya kana ka jing syai. Ngila yos ngeu menne ka jing pule na ka gospel jong Yohanes. Kaktin kabadai Jisu kabadai blei kalawan lengdo bat kala syongsa rangkat bat nga bat pi bat kane kaktin kane une udu blei udei ujing syai u bat be ha kajeng em kajunga kajung pi bat kajeng dum kamla ban rung haying junga jung pi hadanot junga jung pi ha kaying kasem kajunga kajung pi. Dei na mata kadaw kuhan men ko para ha kane ka janmit ha kane ka mid Christmas habang ipuson sa pang ka Christmas ngakwa ban ayapi ki santli kilenti lane kita ki journey ke bagi ong ha kitinong way ke ba mga mapingi ha bansim lada ngi mut sisya bansim benta ha kane ka Christmas. Lada mga mapingi kuasi siya banyo ikata kajingi kijing kerku kijong blei akajingim kajunga kajong pi ngiha banyad kinagisantali kilenti kimdei ki kilenti ki ba ngasim nangno hanrei kadei kilenti ki ba ujisu hi bat kakmi badu kupa jungu kamaria ba Joseph ki yai lengba nadu kasngi ba lapan bena ba yau Jisu lakha bat hadu kasngi ke bau heusan kumu blei kumu breu ha kane ke pertei kata kelenti ke benengkong bangi ngidai bensim lane ke bangi ngidai beniat kadai kane u angel Gabriel ulawan sya ke pertei wan leyu sya ke pertei uwan sya ke pertei na beneng sa kanong ba Galilea banyi kendu ya ka Maria wangel ulawan hiar na beneng sa kepertei banyi kendu ya ka Maria bale banyi kendu ya ka Maria ban ay ka kata ka kubor ka babha kumbangi layo i bat pule hag gospel jong Lukas kalonong iwe arpen ru hadar pupra kabong kaktin kalawaleng do bat kalasong saban ngi uange lalawan ban raya kane ka kubor ha ka Maria bat ka Maria kala pediang ya kata ka kubor kabau angel ula ay haka. Kohan men ko para nga mapi iwe pa iwe ru ngilayo pediang ya kane ka kubor ka ba wangel Gabriel ulay ha ka Maria arajar senam mensua wangel ulay ha ka Maria kala pediang ya kata ka kubor babha bat kata ka kubor ka babha kalawan lengdo long snam ha ka Maria ngiru iwe pa iwe ngilayos ngew ya kane ka sur jong angel Gabriel ubalwan hiar na beneng bani kendu yang ayapi ban kren yang ayapi ban ai kene ka kubor ngilayos ngeu ya kene kubor iwe pa iwe gi basyong ne pimla ban ong bangam padios ngeu ya kene ka sur jong angel ngilayos ngeu ya kene ka sur jong angel Gabriel but om tang bangi yos ngeu ya kena kasur jong Henry ngila pediang ru ya kane kaktin kepada ka kubor babha kumoong mene ka baptisma kajing Kristen kajungi kadai kataka ktin kabalawan lengdo lang snam hangi iwe pa iwe kaneka ktin kalau waleng dolang senam om tang ha kajung im kajung nga kajung pi marway henry ha kaying kasem kajung nga kajung pi day na mata kadaw ba mangi menta ngihaban long angel
ngiha ban long wangel ban wanra kane ka kubor babha syaki weipat om hun ngimdei ban hun ne ban ong mangalaya sngew ya kasur ka jong blei ya bangala pediang ya kane kubor ka bawang lai kampat biang ya ngaya pi hanrei kane kamit kane ka jingi lenti jingi ha kane Christmas ka khot ka were yang ngaya pi bangi dei ban long kum taw angel Gabriel ubalawan hiar na beneng banwan penbena ya kane ka kubor babha ka Maria ngiru ngidei ban long kumu ne angel ban le chakiwei ban penbena ya kane ka kubor ka babha ha kana kurkom ngiha ban penbena da ka jing im babha junga jung pi nangkonge ka jing im simet kum ka kmi pihaban em kajeng em pura kum kalong kmi ban ri kendong ya kajeng ij ya kupa ban ri kendong ya kajeng ij ya laki kon gikti ban ri kendong ya kayeng kasem kajeng pi wat sya ba kajeng dom jong ka pertei kan simno ya kajeng ij ke bapidon kum ka kmi ya kupa ne ya ki kon kajeng pi pidei belong kanuk sa babha na kabantaki kun gijong pi lada pimlong kanuk sa babha na kabantaki kun gijong pi lada pisneng pikraw yagi kun gijong pi daki rekom ki baklemakor dak wapunon ka mektin baklemakor kajing dom kelarung bat haba pila ong lai usngeu kasur ke jung blei menta sajisin pilakan tai no ya kata kasur ke jung blei ya kasur ke bawah angel lo ong api pilakan tai no ya kata kubor ke babha bodai unong penim bodai nong suspa jungi iwe pa iwe nangi kilong kmi kilong kpa ki samla ki hep ki baret wan ngi ki lengdo ki riuniam lakhot banlong u angel Gabriel ban lej syakiwei ban penbena ya ka kubor ke babha lengba ka jeng im basisha lengba ka jeng im basida lengba ka jeng im bahok ke jungi om dei ka jeng im arsap om dei ka jeng im lengkar om dei ka jeng im pathar ka jungi hanrei lengba ka jeng im babha jungi lakhot yangi ban long kita ki angel ban penbena ya ka kubor ke babha haki weipat baki weipat kibriu hakana ke perthai kin yos ngeu ya kasur ke jongblei bat kin pediang ya kane ka kubor ke babha bat kin yo jing pen im kin yo jing kerku kelenti ke benengkong kelenti ke baar ka dei ka Maria ka lejngo ya ka Elizabeth kane rungila ka gospel ka Maria tang sios ngeu ya kasur angel bat kala pediang ya kane ka kubor ke babha kala i la ka jong ka yengasam kala i ya kata ka jing suk ka jong kai ka jong kmen ka jong ka kala lej ban ailem ya kana ka kubor babha ha kapara jong ka Elizabeth kam shem la ban set haladi ya kata ka kubor ka babha ka bala yo pediang namar kong ka jing penem kam dei tang hanga marwei kajing kerku kajong belei kam dei tang hanga marwei kam dei tang hakaying ka sem jonga ka ong ka Maria menta kala lej ban ailem ya kane ka kubor babha ha ka Elizabeth kapara ka jongka ngiyo iro bon kirikhuj kanuksa hari jungi ka Mother Teresa of Kolkata kala dei kirikhuj menta kala long kum ka Maria kala iya kaying ka sem ka jongka kala iya ka ri ka jongka kala awan sya India ban long kmi hari jongi ban balai namar ka yos ngeu ya kata ka kubor ka bawangel wal ayaka bad kala pediang ya ka kamlasu ban set halade kala wan ban sakri yau blei hari jongi kalawan ban ai ya kane ka kubor babha kalawan ban wanra kane ka jing pen im hakari jungi dakikam gijongka lengba hadu menta ka Mother Teresa kadang peteng ya kane ka kam sakri kadang peteng ya kane ka jing pen priang lane ka jing ai kubor babha haki weipat lengba kaseng jongka charity sisters
Mother Teresa sister ki bangi ong. Lang bagi kam bagi to ki sister ki em ki bagi le ka Mother Teresa hadu menta kadang ai kadang sam ya kena ke kubur ke babha. Mangiru ko hanmen ko para ngim dei ban sange ban sam ya kena ke kubur ke babha. Kamaria ka kemi ke jong blei kalapan inuk sayang ai pi bangi dei ban yai lenti ban sam ya kena ke kubur ke babha. Kenang baki weiru kinyo jing mentoy. Kenang baki weiru kinyo jing im. Kenang baki weiru kinyo jing kerku ha ke jing im ka jongki. Hato ngidon si shao jisu ha ke jing im ka jonga ka jongpi. Hato si shang ngila pediang yo jisu ha ke jing im ka jonga ka jongpi. Lakat kine kisnam. Lada pimpat pediang yo jisu ha ke jing im ka jongpi. Kanai kadai kamit kebangi haban kino na kajeng tia kajengi bangin pediang hok yau jisu lada ngim donu jisu ha kajeng im kajeng ha kajeng pi kumno nganiat kanai kelenti ke baar ban pen priang ane ban sam ya kata ke kubur ke babha andang ngidon ngila banai lada wan nokrang hapi lada pim don pisa pinai pisa kumno yo to nokrang lada don pisah, lada pim don pisah apla, piniarap kumno ya kita gibrug badan kam, kejengirap jeng pi, kumju ah kejengim Kristen kejengiru, lada ngingim don ujisu, lada ngangam don kejengim ke babahala de, kumno ngalaban sam, ya kene kejeng bah, ya kene kejeng mentoy, le kampong no ujisu, haki wepat, ngide bandan nongkong ujisu, ha kejengim kejenga kejeng pi, kohan men ko para. Dei nama tak kadang ong kemong mene ngi haban kino na kajeng tia kajungi bangi haban pediang hok yu jisu ha kanai kamit om dei tang ha kanai kamit han rei silenter kajengim kajunga jeng pi ngi haban don uneu jisu kalenti ke balai ke bangi haban yaj ha kanai kapor Christmas kadei kumayaj kamaria u Joseph bad u Jisu. Kamaria kakit kaba yau Jisu hapok po jongka. Mentala kendai benai. Kamaria kelahab ban lej sha Bethlehem. Ban lej ayu ban lej ong kumno lej ai ong kumno kelak kasih le ai kerteng mo le ai kerteng hagis im menta kamaria hakata khandai banai kala haban lej haga jingsha lapoi khandai banai kamaria kala de ban syong haying hasem ban relax no ban syong thai no markamet jengka kala khia hanre menta ka haban I kaying kasem jengka ka haban lej sa Bethlehem ndalapoi ha Bethlehem ngitip jayu kamaria ladi kepore ka ban kha hato kamaria ka khayo khun jongka ubade blai hakayin pakidolan lane haka kamra ka babha kamra ka bakhoj omdei hanrei hasem masi hanrei wala kataru kamaria kayaine ya kata ka jing pediang jongka ya kata kasur ka ba kalaong hooj naw blai ngiru kohan men ko para lakhot yang ayapi baniat kane kelenti kum kamaria Joseph badu Jisu ngidei ban I ya ka comfort ka jungi ngidei ban I ya ka jing snow baha ka junga ka jungpi ban sam lem ya ka kubor babha saki weipat habangi penbena ya ka gospel habangi penbenaya kena ke kubur ke babha ngimdei ban kemelenti ban yok ka kerteng ban yok ka nam ban yok ka pisah ka tengka hanre penban ngiyok kijing ha kijing im ka junga ka jung pi pitip lada pidei kinong yalam hapo ka balang hato pio jingsuk hato pio kerteng babha hajika banyo kerteng babha hajika bagi we kin yero ipi panban ki kren ban yapi panban ki keno yapi wat kemilenti bapinyo kita ki kerteng bapinyo kanam
ba peniok pisa haba pilong unong yalap haba pilong utau breu ubapen bena ya ke kubor ke babha Henry pidei ban long kita ki bapen kre ban pediang ya gejeng gejeng sitom dei ban pediang ya kita gejeng kentai jong kiwe gejeng kernben jong kiwe wat ngi wat ka kmi jong blei ka Maria ka balapun manta kala khayo kun jong ka hasem masi ngim dei ban kmi lenti ko han men ko para Om day tang ginong yalam, om day tang orang balang dan sekretari balang, ne tang gisisar ki padar baro ngide kita ki breu ki balajit ban pen bena ban pen priang ya kane ka kubor ka babaha. Ngaong kubor ka babaha ka badeu Jisu. Wat klet habang iong kubor babaha deu Jisu. Habang ngide kita kinong pen priang ya kane ka kubor babaha wat kemilenti bangin yo tang ki jengkerku, tang ki jeng yarok tangki kerteng tang kanam Henry ngin sayo sibun ba ki jeng hagelenti ki jengi Henry ngidei ban yai ne ya kata kakam kabangila pediang banlong kinong yalap banlong kinong yalap ha kajeng im kajunga kajung pi wat ong ba ngan sale yalap endang ala semla endang ala rang ba ngan le jalab yaktin ke jungblei ladang ayok kali ke babha ngan salong unong yalab andau bleu kurkui nga dakas pa ka phau ngan sa long unong yalab lada ubleu kurkui nga daki kun ki babha Henry ko hanmen ko para ken mau yak Kamaria kalakha yakun jongka hasem masi. Pe ka krib jungi habar. Ka krib bangisna habar, kasang oj bangisna habar. Ka itnad menta balik itnad namar ba kabalang snong jungi kalasna ya ka. Hakano kurkom kisna kila penlul lai sngi saw sngi sitayo labanang no. Hatu kata kasang oj kasuwan kasumi Henry ya katai kasang oj kaba ngibu ya kulung Jisu kilasna da bun kitiar kidon kiding kidon kisik kidon kiplang kidon kijang bate yaitu kiding kidon kito ki like kibon kitiar kibaret kibaria kibom long kibangingi pe kimlong kibom larkam ne kimlong mentoi ha kajung em kajung a kajung pi Henry lapan long ya ta ka sang oj ka ba itenat ha kajung em kajung a kajung piru ha kajung long duk kajungi ha kasipa kajungi ngi ha ban long kum katai ka sang oj ka ba ngibu ya kulung Jisu ha kana ka Christmas Kejing duna kejungi, kejing kejing sitom kejungi, kejing bait kejungi, kejing ana kejungi kidon. Henry ngi hab banlong kita kum kasungoj ke bait tenat. Kine baro kejing duna kejungi, ki haban pelong kawe. Ki haban tensan kum tensan katai kasungoj. Namar ujisu udon. Kajing im kejungajung piru ha kaju korkom. Kane kalenti kabalai ka khot ka were yang ayepi banlong kum katai kasang oj nang ta kalenti ka basaw Kamaria kalakha yaw kunjungka ujisu kaladon menta ka kubor babhabat ka Henry jayu tang su khaya ka kubor ka babha Kamaria menta rengkat baru Joseph baru Jisu kilhaban petno na Bethlehem sa Egypt. Ato gajingsuk sa chisin? Kamday gajingsuk. U Herod, u persyang ban peniyab no, ya une usim. Ya une unong penim, ya une belay jungi. Namaruting, ba kakerteng sim junga, kan saduno ya kene kasuki ke junga kumusim. Lada une unong penim, lane umesaya unhe unsan dai nama takdau kuano ban pendu ban peniab yu
Henry Jayu Kamaria badu Joseph menta kihaban pet kapormit. Balai kiha pet kapormit banyada ya u kunlung Jisu. Banyada ya kaneka kubor kababaha. Ngau ye pi meni ngiru ngila yo pediang ya kaneka kubor kababaha. Bad ngila don menta kaneka kubor babaha. Ngila donu Jisu ban ngi menta. Ngila donu Jisu rengkar ban ngi haga jengim ga jengi. Don shibun ki harat ki bakwa ban peniap no ki bakwa pendu no ya une u Jisu bangidan. Kajing dom jeng ka pertei deyu herat. Kapop jengi deyu herat. Ki jengi bangi syam haga jengim jengi deyu kumunafsim herat. Ki jeng sitom kajengi kanad hayi ngasam ki deyu kumaherat. Kibakwa no ban peniap ban pendu yau ne kunlung Jisu. Henry ko henmen ko para bangai. Ngidei ban long kum Kamaria badu Joseph. Ngiha ban pet no sa Egypt. Sa Egypt pet shaw blay. Haba kine gijing kiwan ha gijing gijingi habang isngeu bagapop kala wan song rangkat bernga ngahaban pet no shaw blay. Ngahaban kiarno nakatokopop kenang boto Jisu bangedon hakadonod ko junga hakayin kasam junga unom yap. Lada Kamaria bat Joseph kim sngab ya kasur jong angel lada kim ped hakapormid klempe bu Jisu ula sapan yap hakatokamid. Henry ki ped no namar ba kikwa banyadaw yu Jisu kikwa bo Jisu im. Ngiru ngede ban ped no ko hanmen ko para na kinekiksud na kejing dum na boman na kejing kejing stom kejongi kumbang ila pule ha kasitiu Paulus kasitiu baar jeng u siki Korin kalau nang basau ko khot nyeu ko ongkumne ngidon ya kane kaspa ha ki kheu khan au khiu khan deu kai kaspa kade ublei Ngidon u Jisu ha kadanod kajunga kajungpi ha kajungim kajunga kajungpi kadanod kajunga kajungpi long kumu kiu kendau lada hap no pai no lada ngim kwa bo ne kiu kendau ubadan pisa unumpai ngihaban ri kendong yu ngihaban sumar yu kumju ha kajungim kajunga kajungpi ngidei ngilong kum kinagi kiu kendau ki bapai ki bapra lada ngim sumar Jisu ladan ban ngite menta ngide ban sumar ya kajung iem kajunga kajung pi kenang ba uneu kiu unom paj bat kaspa kabangidon ban ngi kanom du no ane tu pi we kajing tu kana sepang kakmi long kamno pi bro pitip pisutu kakmi kurim bat ka kun kurim ki long kamno hatoki ngam tharai re yai bahasa ngam tharai re ka kiau kurim khamtam man kapor kan samai kan saong kata kamta phapale yaga kun kurim don balen em kimi jingi samau khlam don re to mlele re ladam don praise the Lord radon kelana bahano kaneka kiau kurim ka ij bahaya kana kun kurim kaneka khon kurim menta kala pun khon kala don nyau banai phra banai menta kaneka ki ga kmi ka ong bai kaneka khon kam share ban tre ban khta ban khi ban bam kano ke jing bam ro kaneka kiau kurim kam share ya ka khon kurim jongka mensua kale baro ki kam Henry menta kam sha shu ya kane ka khon kurim ban tre kano ke jing tre watang ban saring ro kam sha shu re watang ban bam kiso saman ken kam syaro baro ki kam la khanglo dia kaban ban le balai kaneka kia kun kurim kale chaka kmi jungka ka ong komne balai mensua pisha yang ban le baro ki kam Henry menta pimsha yang ban le kine ki kam pimsha ban bam kine ki jing bam yang ka kmi kurim ka pej e ya ka kun kurim jungka ka ong ngamsha ya pi ba pin bam kine ki jing bam
ngam syai pi ba pin trei ba pin kita ngam syai pi ba pin le kanok kam namar ba pi don u VIP bat pi menota VIP u khonlong apo ka po VIP udah khonlong apo ka po jong ka kmi dei namata kadaw ba kiaw kurem kamsha ya ka kun kurem jong ka ban trei ban kata ban bam ki jing bam ki ba sniu ya khonlong mga mapiru ko hanmen ko para ngidon utaw VIP bade ko kubor ke babaha kan mau bau kane ka kubor ke babaha ke bau angel lawan ra ula ai hang api kam dei ne om dei uba malumala udei VIP ngitib ha VIP kemut kemno hak gospel jong Yohanes kalau nong khat sau pra gong komne ngan nom ino kun swed yapi ngan sawan biang syapi ko hanmen ko para walada ngidon ha ke jeng sitom lada ngidon ha ka sipa walada ngidon ha ka pop ka sang ngihaban kan mau ya kinagiktin ke ba u Yohanes ulong u Jisu ong ngan nomino kun swed yapi ngan sawan biang yapi ublei u VIP jungi kane ka kubor ke babha kan sawan biang man kasngi ha gajeng em gajeng ha gajeng pi wala da ngidu no yu menta hanre klempep on sawan biang lasai lasisngi ladangi ngi khod yu unom ino yangi hanre ngi dei ban kan mau yu ngi dei ban lek pai shu wat kemilenti ba une VIP jingi bau Jisu unwan syapi lada pi pimwan syau lada pi pisim si step lane sikam u Jisu sasim arkam ar jam unsawan syapi Henry ngi haban sim shwa ki si jam ki jongi kan mau kane kade ke jing sisya ladanga nganom sim sika si jam ne arjam u Jisu ublei jingi u VIP jingi nom wan daleleiro lada mangama pingi sim kisi jam u Jisu unsa sim arjam la jam banwan yarap yang aipi banwan Krisyan yang aipi kelenti kebasan kabangide ban sim kabangide ban yaj ha kanai ke Christmas kadai kane kalenti kumbayaj u Jisu kamaria badu Joseph na Egypt sha Nazareth anda kilapet na Bethlehem sha Egypt menta u Jisu lahirasan menta kilahaban lek paino sha Nazareth balai kumbangila yosngeu kumbangila pule kong kumne ba ya u Jisu en sakot u breu ba na Nazareth kabamot kane ke jingiyai lenti jong Jisu bat ki kimi pa jong u nari Egypt sha Nazareth ban ong kumno ka pareng mo journey of fulfillment to the promise ngiro ngihaban pendep ya kata kakular ngila kular ha une u VIP jingi ngila kular ya kane ka kubor ka babaha ka bangila yo pediang tementa ka kamram ka junga ka jungpi ban pen urlong ya kata ka kular kumba ka Maria ukpau Joseph kilara yo Jisu ban lek Nazareth ban pen urlong ya ka jingtho balatho bau Jisu udai ban he ban san Nazareth ban en khod yu breu ban Nazareth kila pendep ya ka ketin ke balatho te mangama piru ngidai ban penurlong ya ke ke bangi la kular pila kular hakas ngi baptisma ban im gejing syai ban im jing im balongkum kamlu gejing bang gejing tiang ban long kum ke janli ngila kular
Hakas ngi ba piyatho pilakular. Hakas ngi ba pipediang ya ka sakramen jong kajeng paskem pilakular. Hakas ngi ba pila pediang ya ka sakramen Eucharis. Hakas ngi benengkong bat kemjuraman kas ngi pilakular. Hakas ngi ba pipediang ya ka sakramen jong kajeng pelapop pilakular. Nga kumulung do ngelakular habang yo pediang ya ka sakramen jing kentang lengdo ngilakular wadong ba pimpat kular ngilakular tementa ngingi dai ban penurlong ya kana ke kular ka ba ngilakular how blay ke kular ke jungi ban sam ya kane ka kubor ka babaha haki weipat bangin sam yaw ne VIP jungi haki weipat bangin sam ya kane kamit Christmas haki weipat. Tang sumi na ne na ying meni ko hanmen ko para. Ngide ban le saying ban wan ra ya kane na ban ai kane ka Christmas haki wei. Christmas ko mangyong meni habasdang kadai kajing suspa. Kadai kajing e jong blay. Kadai kajing e ka jong blay. Kadai kajing kerman kajing tengan kajing isnei kajing blay yang ngi ki khun kajing u te ngi we pai we ngi dei ban lek phai sa ki jong ki yang kesam menta kamit ban la shai la si ngi dei ban pen urlong ya kana ka kular kajing ban ai ban sam ban pen bena ya kana ka khubor babha ha ki para breu kajing ha ki para snong kajing apo kaying kasem gajungi to ai ba ki we ki jaj ben rew to ai ba ki we pat ki balang kin yo i bau neu jisu un im ha ka jing im gajunga bat jung pi we pai we ko han men ko para ha ka ne kamit Christmas kamit ka bakerpang na ka banta junga bat jung pi we pai we to ngin IT yala de how jisu uneu jisu uneu blay udon kabor ban penkela yaw kupu bat kawain syakamet bat kasnam gajung udon kabor ban penkela ya kadanut gajunga gajung pi udon kabor ban penkela ya kajung im gajunga gajung pi udon kabor ban penkela ya kajing dom sya kajung syai udon kabor ban penkela kajung isi sya kajung ik dei na mata kadau ngingin IT yala dei haune VIP ngingin IT yala dei ha kane ka khubor babha kadang ba kane ka khubor babha kan wan rung kan wan syong sa rengkar bat ngi kan wan long do long snam hangi wei pai wei kadang ba mengi ngin la ban sim ya kene ki santli ki jing yai lenti kene ki jing yai lenti ki dei tang ka wei ki jing tmu tang ka wei ki jing mod ba mengi ngin long ukon jong une VIP ani ro ya Jesus Christ to ngin yang ngin plal ke jong ke jingej Nomor laispa an rupuai. Ange du blay upadon bo long tau gap neng bat gap ngange du kun ma wei jomu utra jongi uji su Christ
ini ya kerpat ya belai kepa jungi balapa ya lau kon ban pen yangi. Na kabentau kepa bakho jangi, ki bishop jangi, ki lengdo bat ki katekis jangi, bamakiru kindap long kadur jong kajing bha, bat kajing isin ublei ha ki brio, balapan kamti ha kajing sumar jong ki, ngi kerpat yame kutrai, na kabenta kani karempe kristan jangi, bagi bamlong kristan saudong jangi, kindup shem bangilong ki angel ki bayalam yaki, Shau nong pen jongki, ngi kerpat yame kutrai, na kabenta iwe pa iwe nangi, bagani kesngi buram Christmas, kandup shem mengilat nakapop, bat ngi asuk para brio, ngi kerpat yame kutrai, na kabenta ki kristan baro, bakinduk kenduk jengmut, baka ke kabamyalam syaublei, kamlar kam setia. Hanrei kajing kemen bat kajing suk jong u kilong ki bakordor shisha ngi kerpat yame kotrai na kabenta ki brio baro bakindup mat ya kabor bat kajing ie unong pen jongi haba kisha aba un pen yaki ngi kerpat yame kotrai Gidwai kerpang nak benta jingi iwe pa iwe ki basim benta ha kanai kamit Oblai trakan rat kam tame kulung Jesu ubalakha ha kadana jungi wei pai wei un long shisha ta balawan ban kerku yangi wei pai wei ban rajing suk ban rajing jing kermen jing tengan hangi hakai ngasem bat hap kabalang jungi ngi kerpat yame kotrai ngi duwai nak banta kito ki pat kristan jungi ki badan napadeng jing pang jing stam Kamtam nak benta Isamir de Burma badan hospital menta berkumjuru i idol daris kardosau i pangjur haying bablai trakan rat unkta yakine ki bapang ki basitam ki bangijar kerteng berkumjuru ki badan hospital haying hasem ki bangitho berkumjuru ki bangi mitho bablai trakan rat ulai kamisnei ulai kampala yaki Bakin yo ikajing koi ikajing kia gbapora sa chisin ngi kerpa dia me kotrai ngi duai nak benta baro ki bro ki ba kerpa dia ngi banduai to ai ba blai try kan rat un kener ki kti jing u un the yaki ta ki jing jing kerku ke ba ki don kam ha ga jing ga jing ki ngi kerpa dia me kotrai Kokpa ngiyaro yame bamela pa yalau kun ban long unong pan jangi ai baun long hangi kajing shai kajing kemen kajing suk ha kane kajing bat baro si junam mame ubi berbasan syar junam la junam Amen. Subasyong. Kenembar laispa prapulai. Toya kmid lagi kmat ko para bau kunjong ublay ulaja Topen kila dolud rid bandya Yau sim kaburong bandang wan Jisu try to kumba mela wan yar raying bre to wan yar biang menta syadua Ulamina kajat sim dabe Ulang bril nakak mi basoti Ulawan mo itan yangi Kaya uhapo sempeng jingri Wan Jisu
Lakamet lakas namu saknya Uturwa aduan Kalvari Wan Yesus Try to Kumbamelawan ya pading penang Tuhan yang mentasya dua Gajing yap jimi pacong utrai Agamas man katengi benar Bau Krisya ukubat kawan Shalamet shalas namu kelar yang mentah dua Doyak milaki hikmatku para Bau pun jong ublay ulajar Topen kila donuri baktia Yau sim kaburang bandang wan Tuhan yang mentasya dua Tuduwai ko para bagajingnya junga bacungpi kalong pedangru nak madu belai pa badan bor baro Tu try peng chikane ti chongpi nak benta da chingiro keborong kekerteng chongu kechimentoy bedak kapalang ko ko chongu baro kowe Tuai hangi ko trai ngi kerpan kumba melapan kloy ngi ban pedang lepa da sakri basir ham ha kine kis ngi krau kumtaru men pen pau haki ya gajing sedang jo gajing suspa jong me dau kresu trai jong im Amen. Utrai dan ringkat bat pi ringkat badiru token tu yala kidanut ikentiu bi shau try to nginai utrai kan radu blai jungi kasyong bat kadai da sisa kelong basong hok bat kabadai kadai ti jungi bat gajing penem yangi haman la kapor bat kajaka banaingu yame ko kan rad ko pa bakuj ko blai badan bor bat bom jekut lang ba utrai jungi u Jesus Christ namar kajing maya jong kajing walang do jong kaktin kajing syai bathamai jong kaburom jong me katan syai hakikmat jong kadanut jungi kumta haba u ngi thu yaw blei u bapau hangi en kring ru yangi langba jong u ban i jaki ki bangim la ban yo i bat kumta rangkat bat ki angel bat ki art angel ki kats em bat ki hima bat baro ki paj benlin jong ka bor jong ka beneng ki ruaya ka jing ruaya roya me kat ba klem sange ngi pen bena Bakud utrai Bakud utrai iman Membuat berteki dah Tak kaburong jomit Turwai ublei hosana Kabur bat kaburong Turwai ublei hosana
da sisha melong bokoj kotrai katamay jong badai hok barbaro ki ba melathau kinyaro yame namar ba lengba kunjung me utrai jing yu Jesus Christ da kabor barga jing tray jong mansim bokoj me ai jing im ban me pen khoj pen kantang ya ki ba ro ban men ju sange ban lum halade ya lau pai khnang ba nadu bami hadu ba sep kasngi entrwa ya ke kenya ke kriam ba khoj sa ke kerteng jong me namar kata ngikir padrit yame dau ju mensim men sngew baha ban pen khoj ya kene gejun ai kiba ngilawan ra ban andep pen kentang yaki bakin kelalong kamet bat kasnam jong turai jungi Jesus Christ belah hukum yangi ban pen menta ya kijing maya namar mauhi ha kamet balaiti no yu ula shim yokpu badik baingu yame ula duai kerku ula kedia badlai hala kisenran uong toshim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yak ba NIT na kebenta jongpi Hakaju kurkom endalayabam ula shim yakukuri badak baingu ula duai kerku balai halag senran uong toshim batodi na kene pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong gajutang bathamai batbom jukut yak ba enpenme na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun ya keban map bagi pop tole ya kene ban ken mau yanga kajing maya jong kajing nge Given kaya siap jong me putra badi kaya kajing me pajong me adu ba mendawa adu ba namar kata kotrai kat bangi pen menta ya kajing sasutom penlaj im yangi jong kun jong me ya kajing me pat badan buram jong u bad ya kajing kiu jong u shabeneng badru kat bangi ap kmelanti ya kajing wan biang jong u ngi terwas ngengu yame ya kane kajing kenya ke bakhoj bad ke baim ngi kerpad yame topej ya kajing terwa kenya jong kabalang jong me batu kubur yau jingknya ubada gajing yap jeng u melamon bat penyesuk yangi bat mehi to ai ba mangi ya ki ba en besa da kamet bat kasnam jong kun jong me bat ya ki ba en pendap daman sim bakuj jong u ngin kelalong ka wei kamet ka wei kaman sim how grace ton panjana yangi ban long gajing terwa bom jekut hame khnang ba ngin dubyo ya kanong pateng lembat ki balajid jong me kerpang rengkat bat kamaria thaisoti bakuj kakmi jong belai rengkat badu Joseph bakuj ukurem jongka lembat ki apostol bakuj bat ki martir bakrau baro Francis de Sales bakuj rengkat bat ki rukuj baro ha ki bangisania badio jingerap nag jingya sai lem baklem kut jong ki khmat jong me ngi kerpat kotrai to ai ba uneu jing kenya jing penyesuk jongi un penroy ya kasuk kasang bat ga jing pen em ya ka pertei baro ka wei tos ngeu bahaban pen scam ya ka jing ngej bat ga jing ij
ya kabalang pilgrim hangne asla pertei rengkat bad syakri jungme Francis ukpa bakut jungi Victor Bishop was Bishop ki Bishop Baro para Anslem u administrator jong kanong Stoin Diocese bad Baro kilingdo badu paj Baro ya ba melapan long u jong me tos ngab ke jing duwai jong kane kaying kasem ka ba melakot ban ya lum lang hakmat jong me kokpa bi sbon ha ke jing isne jong me to lum lang halade ya ki kun jong me Baro ki bala sapriang hasatala kaparthei ya ki hanmen ki para jungi senrang bat kenthei ki bala khat no bad ya kito Baro ki bala pensnu bahaya me shwa bakin klat na kane ka jing im to priang ki sha ka jing I sha ka hima jong me nang ta ngi kermen bandan bad ngin ya hun lang da ka borom jong me da kris utra jungi da ba me the sei ha ka parthei Baro ki jing bha da u lembadu bad ha u kan long hame blei pa badan bor ha ke jing long ko we jong men sem ba khut Baro ka borom bar ke jing ro chu nom la chu nom kumbelah hukum ingi danong penem bat kumbelah hikai ingi daksten belai ingi not banong kupajong iwaheng kalong kabakut kerten jongi kan wakai majongi kan lokawan jongi akan dokumateng doa yang imentak jimbang jongi kabahala kasih Wajoman yang ia direngkan jongi kumbangi rongimam yang diwales yangi babat yang yangi syaka jimensoy Henry Jobelayani Nagawasiu Topen lajingi kerpar kotorai nagajing snu baro agajing sebon chung me to ajing suk jing sanya kisngi chungi kenang bada gajing rap gajing isnei chung me ngin laj barabo nagapom bargin yo jing ada nagajin jar baro kat bang idap kemilen tiya gajing kerman bakuj bar gajing wan pa jonong penem jungi u Jesu Christ Namar kajong ilong kaima kajong mikapor bat kaburong junong la junong Kodra Jesu Christ melong hagi apostol jong me kajing suk ngai kajing suk jong angai api Wat pe jagi pop jungi Henry ke jungi jong ke balang jong me badha ke jing sebon jong me to ahya kai ke jing suk bat ke jing teli ke wei kat kum kamon jong me ma me ubit babasasar junom la junom Amen Kajing suk utrai kandan barabo rengkat bat pi Rengkat bat piru Tung ini terwa ya kada kajing suk iwei ha iwei pat Jing suk bat pi Kukunang produble Meu
Hakmi kun long brod jong blay, hakmi ubukid no yakipob jong kepertei, suk yakito ki balakod, syaka jing kawai jong ukun lang brod. Kendra nong macam pamrun pro kaying jengah, Ratio ang kanitin kementin jengah dan sekiahi. Kenambar lai puar, kenambar lai puar. Shashing God Tuang Shao Sim Jongi Wan Rai Bad Kiangel Meng Sur Jingin Kananungin Peni Utia Hakasem Jong Gimbra Unong Tao Try who can drive Kal Ermentlan Kadat Baptiar Satu Bade Uyam Baca Umat Try Bas Pun Tuis Nese Yangan Shashing God read by to one shall sim jongi one right but ki angel neng surging in kadonun in peni urong uigno shalende Spa open stand Usabasa Hasim Kimrat Klauba Kajing Somu Ibril Ranba Tribas Puntuis Nese Yaga Shashing God read by to one shall sim jongi one right but ki angel neng sur singit kadonun in peni to one shashing God you kun play Damen sim kabasur bat bale Jing it bat jing somu wante say kami Christmas di jing Try bas pun tuis nese yang Shashing God read back to one shall sim jongi one but ki angel neng sucing in kadonun in peni
kane de kapor kabayo Jisu lakha hangi hakaronot jengi hakane ke jingle niam ke jongi hakane ke pedeng tu jong kayo kharis bukoi kare kapor ke pakentang kabau Jisu daladehi uan hapo kidonot jengi Jisu ya ulakha hangi Deu nuju Jisu ya balakha kumubreu haka krem la pentia hai sing oi manta utia hai kidonot kijongi tungin kedop ya u tungin am pelacu ya u tungin I ya u tungin dok tungin daj ya u wan ban long communion bani wan ban long kawai bani hakane kijinga long kawai badu tungin om ino ala nola noru namar klema u nginam la ban le ai tinamar kata renggabat ke Maria ber Joseph bagi doan Jisu ngiru ngidoan Jisu menta te por si tengmet Kristan gadai por khoi ba ulai breu uwan hiar siapertei Ba unyat no kadak bathok prangsi ba un khangdu ya kajing bitaharu kpa tos tengok kemen lapoi kajing penim balakha yau nong siuspa ka pertei in rai puson ya kane nakanambar arpau takabangi sngongu artari Jisu balawan napo kronut jengi kajing long jong kadok bat kamet jong u kapa im ngidon ya u menta om tangkum hakamen sim ering ngidon ya u cisya ubaim hapo jengi Kristan gadai porku mau lepri uannya seperti baunya no kadang batu prangsi baun kamu gajing bidarupa tusakme lapoi gajing penim balaka yurong sis
Jisu, ngi jame ku Jisu, tang mame balawan ban su spa ngi dam ngi mane yame marulong no penim jong. Dong ini aduai, ko try ko blay jungi to ai hangi ngi kerpan, ba mangi ba shem ha ga jing kemen ha ka barake, ya kas ngi ka jo nang suspa jungi, ngin la da ka buram da kur kom em badan buram, ban kra long ba bidor ban yalong ka way badu, da kreso try jungi. Amen. Muka kli berpediang ikut jengkerku berkerpang jong kulung Jisu. Toblay jong kajing bha bom jekun ubada kajing wan long breu jong ukun jong u babai krade kajing dom na kane kaperthai bada kajing ka badan brom jong ukun jong u ulapan pernaya kane kamet kebakan tang tam. Un bekrat napi ya gajing dom jong kapop bad un pan pernaya kita no jong pi da gajing shai jong kahok. Amen. Toblay bamon ba ya gajing bha bakrau jong gajing ka ba panem jong ukun jong u un pan bena hakin ngablang brodau angel. Badun pendabi kedano jong pi daga jinkmen. Badun penlong ya pi kinong ya tulupa ga gospel jong Amen. Bato blay ubadaga jingwan long breu jong ukun jong ulopen ya so ya kepertei bad ka beneng. Un pendabi ya pi daga jing ai barga jing sok barga jing hon jong un pelong ye pi kinong yo banta hakabalang ha beneng. Amen. Badu blay kajing kerku jong blay ban bor kandon bad pi ukpa badu kon badu men sembakoi. Amen. Tolisuk kamas kalawai id basyakri yautrai daga jing em babha jong pi Isungu yau blay. Ngi sungo yo blay ha kaneka
Janmit Badia Pibaro ki pai ki jong blay. Hak kerteng jong ki pai ki jong blay jong ke parish berokaway. Ngiai ku blay Christmas besok ya Father Rangba, Father Nicholas, ya ki Sister Tersli, Sister Judith ki badan hangne. Batkum juru ya ki Father ki bam syamladan hangne. Father Foster Sheila, but Father Joby, I mother ibam syamladan Ricard bangi. Ya ku blay Christmas besok ki baro. Bat kerpang ya pi baro iwai ki pai ki jong blay ki balawan ha kaneka mas menta ya ku blay Christmas besok ki pi. Tena menta la syai ka mas bakuat ngin sedang ke por kendai siteng mut ke jing ruai step. Tela kerpadi baro banginwan ke por ke babiang kendai siteng ke jing ruai step ibut ya ka mas bakuat. Bless you. Ngin sim jirwai penkut nomor lai punyo. Subhabang ngin yeng. Commitment nang nu kawan nedro ting syai taba pelaka tangim ti banho na ikun leba don bo yen chot mania ibla kamenta kapo to worship ti nong alang ro mani bran ya pi uplay uko you Messiah unong sius pa mari katay sortia ula kamenta asgap surtia angel belin kirwai you play ubam jukun buram bakrau ban ai trong tâm căn long burong you play you briu kaman ba ha jin super hai kan schley to worship ting nong ablang ro mani bran yang you play uko you Messiah unong sius pa mari katay sortia ula kamenta kasur baba angel kiwayu play ya poruk suj banjo pangdi hasla berte nanta kami kibril kumon bapa ching sum la kenjai kendum yo mat shisha to worship ting nong ablang bro mani bran ya pi uplay uko you Messiah unong sius pa mari katay sortia ula kamenta kaburam hokpa berukun hamat sim bakui bang long pa meningkong cuma tahu barabo jinam la jinam amen kurun kita Yesus kurun batelem jong ke Maria Tuai na kabanta chungi. o ki angel bikiru khuj baro Tuai na kabanta chungi. hakertem kupa berukun men sim bakui amen Syong khniat bro.